ya kamat wat num benut ya kapor ka jumpi wat num benut ya menta yo ni feel ya kala shai kala shisni kare bagi benut parat ya kapor ban ai lesi andai kenal ka don ka jingta ka bakrau nara ka sarkar ka i bagi kita kami syaka ka jingkhot kilong tang kindiat nang ni syakmat ni trai tenge nang ni syakmat nomor menta ka ski ka shithi ka bagi ai ka nomrong kum ka to ka shithi ka baning kong ka bagi ai ka hendril trai jong uyayong hendril trai gila let gila ai ka jingtho ka sarkar gila kerpat bakan khot ka special session bagi ni keren halor kani sarkar haduk menta kampat respon ya ka to ka shithi to kam le kani ka shithi ka menta ka bangin le tan ai ka dei ka jingbu por ya ka sarkar bahapo sopo prakenta pidai ban peni ya ka notification ka ba pen saya lut ya kam thung jam sopo prakenta ni ai sopo prakenta ni ai por but ya ka jingi ki ka jingi ni ya syahmat lalu patba wai ka jing kershan ka sarkar kan hak ban le kumta ngala community ba menta ka ski ka sarkar kan iu patba babun nor ka jing khot ka jing iu patba kalong baka sarkar kan iu patba ukershan ya kani ka jing le kani ka ta ka dau on mo beli parten serat ba di ashitiru pil khot patba ong ya wer knang ba ka sarkar kan tip bau patba ukershan ya ka voice of the people party hagani ka jing ki ban penbet ya reception policy ngamtip bagi ting haduk kan ya ka BPP bagaimana cintip kaya ka kam ka bakerki kata-kata bahabannya merek sini-sini bandai sport Delhi hana Banipan International Airport tangga airport benar ni ramah putri gamhal Banipan International Airport baik putri bhai kini ka dan lupa manda kali tangga daw bagiar namar bahimot bagi kinongelam jong the voice of the people party angilong ki batuna pat ni tang sawat kamat ai tu ke sithi hang no mlele ai kimot ban insult ye ngimle ai mangi ki mali menta ngin pha de ki brio ji ko party be ki ai ngimle ai ngin chief by Dr. Karachian ubrong vice president Dr. Ricky Sington Bro General Secretary kinli ai kata ka sithi ban poi ha ka office ke jung chief minister lani manu ba pediang ngin ko atip than ya kata tabakan poi post secretariat kala biang bakin tep ka voice of the people party kala bu por sopo prakenta bari ban issue ya notification bandai show ban khot interview kat ban pala ban penbet ya reservation policy kata ka dei ka jing thmu ka jungi tengange bagi pat ki bon hane ka por banon ban skap banon ban yasenran lem ngatai pia muncul ya kata kapor ke bang ibu pia muncul ya kata sapu prakenta